Ha ka step jong ka 22 tarik u Nohprah 2025, u Bah Bright Starwell Marbaniang, u MLA ka Mawlai, ha ka jingjurip ïa ka surok ha Mawlai Nongpdeng, u la shah buh jingkylli ha ka dorbar shnong ïa ka jingkam jong u ba u dei ma u ba pynïoh ïa ka surok. Kum ban shu kdew ba u Bah Bright Starwell u la pyntip mynha ka 3 tarik u Nohprah 2025 ba shen yn sdang noh ïa ka surok ïaid kali da ka dewbilat ha Mawlai Nongkwar, kata na Block ba 13 sha ka Block ba 3, ïa kaba la mang tyngka 29 lak ei ei. U la ong ba ka mang tyngka jong ka surok ha Mawlai Nongkwar ka dei na ka song kaba 4 klur 61 lak 50 hajar tyngka ban shna ruh ïa ka surok dewbilat bad jingtap nala ha Mawlai Nongpdeng kaba dei na kajuh ka skim. Kumta u Bah Bright Starwell u la pyntip sha ki engineer ka tnat PWD Roads Central Division ban pynlong ka jingjurip mynta ka step ïa katei ka surok hashwa ban sdang trei ïa ka. La ong ba ïa ki nongïalam shnong ruh u khlem pyntip da lade, hynrei u la phah lyngba ki engineer ban pynlong jingjurip. Ha kaba sdang ka jingïakren ha kane ka step, u Bah Kit Kupar Kharshiing, u rangbah shnong, u la pynpaw ba kane ka surok ka urlong dei da ka jingtrei shitom ki nongïalam shnong, u MDC barim, da ka jingïarap u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah uba dei peit ïa ka tnat PWD Roads. Shuh shuh ki la don ruh ki jingkren bynrap na kiwei kiwei ki riew rangbah na ka shnong hadien ka jingkren u rangbah shnong. Katei khublei shibun MBA. Ka MBA kaba ai. Namar lyngba ba ngi ai practice ïa ki man ka por. Ki isynei lang ïa ngi namar kan wan ka national game. Ma ki ruh ki ai lang ïa ngi. Khublei shibun. Khublei shibun eh. Nga ai khublei ruh ïa i Bah. Namar i wan ai ka MLA scheme. Nai thut ki. Naduh im pat don bynta ei, tangba mynta ka wan ai ka MLA scheme kaba 2 lak shiteng. Ka dei kane ka footpath, Block A, border Block A, Block B. Te nga ai khublei ïa i. Ngi nga ong ïa phi, haba ïano ïano kiba ai, ngin ai burom. Nga kham kren tam, nga kham ong ïano ïano. Nga ba ai. Bad pyndonkam ruh ngim shah, ïa ka jong phi ruh ban pyndonkam kiwei ngim shah. Bad nang ka shnong ngi ïeng beit. Ngin nang pynshai, shi nang pynshai, lada ka don kiba kam ïa ka jong phi ngin ym shah. Da lei lei ruh. Na ka liang shnong ruh ngin ym kam ïa kaei kaba wanrah ki briew. Ngin ym kam. Bad sa kawei ngan ong. Ïa phi ha por ba wan phi ong lum. Maso ba. Ha ka por ba nga lum phi ong lum ïa ki nongshong shnong. Por phi jop ïa jong. Ki wan kumti ha. Phi ong lum. Ki ong lum lut ïa ki baroh ki ïa. I lum. Ngi la lum. Namar ba da dei ba ngim ïa ïa phi mut ngim lum ngi. Ngi lum ngi shu burom. Ngi ong lum ïa. Namar ngam kwah ban jingshisha. Hei, phi dei pa jrong ngi. Ngi burom, nga hoi da phi la, ïa dei paralok, ïa dei, ïa dei, ïa dei, ngam kwah ban kynthoh, hynrei ba phi sdang ngam bynsi. Nga kham kynthoh hi ruh, nga pynshai kane. Hynrei ka jingpynshai. Bad, por ba wan, ïong. Te i Deputy CM la kular. Ïoh la bad street light ba ïa, namar ba ïoh ka wan lashai ïoh phi kam biang. Ïoh phi kam mo phi. Nga wan ma nga, ma nga, ma nga. La kaba jong phi kam. Ngim ïa re. Bad ïa ka jong phi ngim kwah ban kam. Nang shnong. Ïa kane. Ngi ai khublei phi, ngi pring sngewbha ruh. Ngi ai khublei. Phi don bynta tang mynta ka sngi. Ba phi wan peit. Phim don bynta re baroh shi katta. Ba ngi ruh ngi tip, ngi ïaid, ba ngi ïaid. Ym dei ba ong ba ngi bi ïa phi. Kham phone kham ïa, ynda la ïoh ba da phi phone leh ïa u pat. Hato ki ong phone engineer. Leh, lada phi uta u engineer la lut te leh. Leh ïa u ban don kita ki minister in charge ki department ba pher pher. Nga shu don ban ong. Wat ym sngew ei, nga shu clarify kane, bad kane ka lynti. Phim don bynta. Phim don bynta ei ei. Ka bynta jong phi hadien ba la mih ka work order. Bad, ba phi dei ban value ïa ka aïu jong kine. Service jong kine. Pyllait, ngi beh, shiphang la ïa mareh, la ïa mareh, mareh. Jingshisha phi dei ban value. Nga value kine. Ïa lade ngam ong. Nga value. Ïa baroh khoit. Nga ai khublei ruh ki officer, nga ai khublei. Ïa baroh khoit kiba la pynlong kine. Naduh ki nongkitkam shnong kiba rim. Ki rangbah shnong, ki MLA barim, Bah Piti, Bah Faun, Bah Embah, Bah Pathaw, ba la don bynta. Bad khamtam mynta nga ai khublei kyrpang ïa i Bah Pathaw, ïa i Deputy CM ba la kylluid mynsiem. Lada i leit Bah Pathaw ruh, lada u Deputy CM, u Deputy CM in charge jong ka road, um don mynsiem mut ngim ïoh ïa kane. Ngim ïoh. Hynrei ka jingpynsngew jong ki longkmie, ki samla bad ki nongkitkam shnong ha i, ka pynlong ïa i ba in ai ïa kane ba ngin sa ïoh. Ka pynlong ïa i ba in ai. Te nga ai khublei kyrpang bad ha kajuh ka por ïa ki trai jaka, baroh khoit ki trai jaka kiba la kylluid, da kylluid mynsiem ki la ai ïa ka jaka jong ki ban ïoh kane ka surok. Hynrei da kim ai, ngin leh aïu lada ka wan ki la approve nangtei, hynrei kim ïoh jaka, ngin leh aïu? Bad khublei kyrpang ïa u Phadar. U Phadar ka la twa nangtei. Jingshisha u mut ban kyrroh, kyrroh ban twa nangtei namar ka rit. Hynrei u sngap ïa ka jingong jong ki nongshong shnong, ïa ki nongkitkam shnong kiba mynshuwa. Na ki ong, Phadar, nai pat kynroh, namar kan sa wan ka surok. Te mynta ha kane ki la phone ïa nga ruh, ki ong, eh, phin leh kumno namar katu ka kynroh sa la ïeh bapli, ki la lait ki. Nga trai hynriew, san sien hynriew sien ki la wan jurip. Ki la don ba nga ïalam sha Indore, nga la pyni ïa katu ka fencing ka Indore, nga la pyni. To tip, katu ka fencing u ai paralok jong nga la, uba shna ïa katu ka stretch katu ki, ba ki jingker baroh khoit. Bapli u sngewthuh, u ong ba ki rung ki nongtuh ki rung ei. Khublei shibun Fernando. U dei na Jaintia. Ïoh ba phi la wan jurip lashai phin kam. Kata. Na ka liang u Bah Bright Starwell u la ong ba ka dei ka surok ka la shah pynsangeh, hynrei u pat kum u MLA u la bud dien bad pynrung lang ïa ka Mawlai Nongkwar bad kane ka surok ha Mawlai Nongpdeng ha kawei ka skim. U la ong ba kum u MLA um sngewtynnat ban shah ong ba u khlem leh ei ei haba u la leh, bad u khlem ong ba ki bor shnong ruh kim leh ei ei. Kane ka surok ka long ba kum uta uba u paidbah nong Mawlai u la jied. Bad kumba na ka liang jong ka rangbah shnong la ong ba u dei u pa jong ka constituency. Te ka dei ka responsibility ka jong nga, kam dei tang ïa kane ka surok. Te ka dei ka responsibility ka jong nga ïa ki surok ha baroh kylleng jong ka shnong Mawlai. Ngan tharai phi i hapoh media, ki don ki surok kiba sdang mynshuwa kum ka PMGSY, kaba trei na Lumosing shaduh sha Mawsakhnam. Ka dei ka kamram ka jong nga ban pynthikna ba katu ka surok ka dei ban long kumba ka dei ban long. Bad ka dei ka kamram ka jong nga ruh ba nga donkam ban leit ban peit la ka long naduh ba sdang hapdeng jong ka jingtrei bad haduh da kut ka jingtrei. Kata dei ka kamram ka jong nga. Mo. Nangta phi i ruh haba ïadei bad katu kawei ka surok, ka airport road, kaba ki ïoh pisa napoh central government lyngba ka NESID scheme, kaba 16 kilometer. Bad ka jingtrei ka jong ka ka dang ïaid mynta. Bad ïa katu baroh artylli ki scheme, ki dei ki central scheme, ngi la ïaleit ba nga la khot ryngkat ruh i MP. Namar balei? Ka dei ka kamram ka jong nga ban bud dien khnang ba ka kam kan ym long kaba sep ei. Kata dei ka kamram ka jong nga. Oh. Nangta pat de kan ym kut noh tang itu, ngan sngewthuh ïa phi kam dei tang kane ka surok. Dei baroh ki surok kiba hap hapoh u pud u sam jong shnong Mawlai. La ka long kano kano, la ka nga shu kren tang ka surok. Dei ka PHE ruh. Mo. Wat ong tharai u MLA jong phi uba mih media, ka mut kumba ong noh rangbah shnong naduh mynne ka mut nga shu shong shu thiah ha ïing, em. Kam dei kumta. Mo. Na ka liang ka jong nga, nga bud dien lut ïa baroh kiei kiei ki project kiba don hapoh u pud u sam jong ka shnong Mawlai. Nga tharai kine ki sngi ruh phi i haba ïadei bad katu ka jingshna ka DPR kaba pyntrei lyngba ka NHIDCL hangtei hapoh Mawïong, kaba shi klur, da kumno mo shi klur 60 lak tu ka scheme kaba pyntrei ïa ka footpath kaba wan hadien jong ka jingleit inspect ka jong nga ruh ïa kata ka highway baroh kawei. Namar ba kam don ka footpath bad kumno ki briew bad ka kali ki ïaid napoh surok. Ha ka jingleit hadien nangto ka wan katu ka project ka rung ka pyntrei hangtei, hynrei ka jingtrei kam long kaba biang. Ki nongkitkam shnong ki la peit ïa katu ka surok kam long. Ki nang kata ka pyntip sha nga. Bad ha ka sien kaba nyngkong ba nga leit shato ngan ïathuh ïa phi, ngam shym la rah media. Ngam ju kham rah media. Phim ju kham ïohi ruh ïa nga hapoh media. Nga kham rah media, nga la ïakren, nga nang khmih lynti ba ka kam kan beit. Hynrei hadien shi taïew ruh ka kam kam long. Kitu ki nongpynïaid shnong hato ki pyntip sha nga ba dei namar kata nga sa phone ïa utu u manager jong katu uba pynpeit peit ïa katu. Bad ngi sa leit pat nga ong ha kane ka kynti kaba mynta nga mut ngan da rah ïa ka media. Bad kumba ngi i sdang ban beit bad kin trei beit. Te poi sha kane ka surok. Mo. Phi, kane ka surok balei nga sa rah ïa kane? Namar hashwa jong kata ki don artylli kiba mih hapoh ki social media, artylli ki shnong. Wat nym sngewthuh bakla ha ka jingkren ka jong nga, haba nga kren hangtei hapoh ïa u Nonglum ruh, nga khlem ong ïa baroh da kaba burom. Mo, nga da burom ïa phi iwei pa iwei ki nongshong shnong hangne ruh. Namar nga tip ba ha shnong, mo, ki don shibun kiba kyrshan ïa nga, ki don ki bym kyrshan ïa nga. Nga lei nga la ong, hadien jong ka election mar shen jop hi nga ong na tin hapoh Mawlai, na hapoh Nonglum, haba nga ai khublei u paidbah nongshong shnong jong Mawlai. Nga ong peit, nga ngam dei u MLA jong tang 24,000 tam kiba ai vote ïa nga. Lei kynmaw naduh mynta ka sngi nga dei u MLA jong baroh 50,000 tam hapoh Mawlai. Bad ha ka jingphiah skim ka jong nga hapoh Mawlai ruh, nga da instruct haba ngi pynïaid ïa ka skim, nga ong peit, kan ym dei ban don ka jingleh shiliang khmat. Phi kyrshan ne ym kyrshan, kiba dei hok ban ïoh kin ïoh. Lei ka jingkren ka jong nga nga ïohi lyngba ka jingkren jong katto katne, kynmaw, wat nym sngewthuh bakla. Ngam shym la kynnoh ïa baroh ki nongpynïaid shnong. Hynrei katkum kaba nga lap, katkum kaba phi ïohi hapoh ki social media, kumno ba kita ki nongpynïaid shnong ki pyrshang ban pynthohbria ïa nga, ki pyrshang ban discredit ïa nga. Mo, kynmaw ïa kane kawei, engineer don hangne. Itei i Bah Pala i don naduh kato ka sngi kaba nga wan ban inspect ïa kane ka surok. Ngan sngewthuh ïa phi. Namar balei ka dei ka jingshisha. Hadien ba nga jop ïa ka election, nga dei uwei na ki MLA, nga nud ban ong hangne ka por, I am the only MLA. Nga dei tang ma nga uba da leit ha man la ki shnong bad ka dei nga ïaid lyngba jong ka shnong ban ong ba ngan wan ha ka shnong jong phi. Namar balei? Ba nga wan ban ai khublei ïa baroh ki nongshong shnong jong ka shnong Nongpdeng, jan baroh ki 24 tylli ki shnong ba don hapoh Mawlai, nga leit ban ai khublei ïa ki jingkyrshan lane ki bym kyrshan ruh nga leit ban ai khublei lang ïa ki. Bad ym dei tang kata, hadien ba la kut ka jingai khublei, ha kawei ka sien nga la wan ïakynduh ïa ki nongpynïaid shnong. Nga la wan hapoh Mawlai Nongpdeng ruh, kumba nga leit sha kiwei pat ki shnong. Nga la leit, bad ka jingleit ka jong nga ka long ban ïa mir jingmut bad ki, ban batai ki ka rukom treikam ka jong nga, ban ïathuh ïa ki ruh kiei ki skim kaba wan beit direct tang lyngba jong nga. Ma ha kato ka por ka don kumba saw ne san tylli ki skim kiba wan beit lyngba jong nga kum u MLA nalor ka SRWP. Nga ïakynduh ïa ki ban batai ka rukom treikam ka jong nga, bad nga da ban kata ka por. Ong, ïathuh ïa nga lada don kino kino ki skim kiba sahteng. Kino kino ki skim kiba sahteng hapoh u pud u sam jong ka shnong ka jong phi. Ym dei tang ka Nongpdeng. Ym dei tang ka Nongpdeng. Mo, kynthup ïa ka Nongpdeng. Bad kawei na kita, katkum ka jingpyntip jong phi ruh, ka dei kane ka surok kaba sahteng. Mo, te hadien natu nga la dep ïakynduh ïa phi, ka kamram ka jong nga ka long ban bud dien. Mo, ban bud dien bad ban make sure, ban pynthikna katba lah ban pynurlong ïa kino kino ki skim kiba donkam, la ka long ha ka shnong ka jong phi lane sha kiwei pat ki shnong. Dei namar kata ka daw nga la pynbeit ïa kawei ka sngi ïa kaba ngi wan ïa ka spot inspection. I Bah Pala i don hangne, ngi la ïa wan. Ha kato ka por dang dei i Bah Joel. Mo, ha u snem 2024, lada ngam bakla, dei ki bnai April, May. Dei kita ki bnai ngi wan hangne. Bad lada kito kiba shong marjan hangne ki ïohi ïa uto u sngi. Bad khana jong i uto kyrteng ne. Don wei na Bin. Oh, Bin. Nga dang kren ïa ki ruh ha uto u sngi ha por ba nga wan hangne. Mo, nga wan, nga la ïakynduh bad engineer, ngi leit kylleng kylleng. Bad kawei ngam ong tang hangne Nongpdeng mo. Ngam dei tang hangne Nongpdeng. Bad kawei na kita ka dei kane. Nga wan hangne, la dep nangne ngi leit ruh shawei pat, ngi poi, nga kwah ban link khnang ba phin sngewthuh mo. La dep nangne ngi leit ruh, ki don ki new project kumba ka long hapoh Nongkwar. Mo, ka don hapoh Nongkwar ruh ka jingdonkam, tu sien ngi la wan hapoh Nongkwar, don lang i Bah Jur ruh tu sien. Ngi wan hapoh Nongkwar ban link ïa katu ka surok na Patrim shatei shapoh Snapani, ka don ka jingdonkam. Bad dei namar kata ka daw lyngba ki engineers, ma dei ka kam ka jong ki. Mo, ka dei ka kam ka jong ki. La ïakren bad ki, ba nga la ong ïa ki, haba nga wan hangne ki ong ba kane ka khlem poi shisha, ka la kut. Mo, ka don ka jingphah mynshuwa, hynrei ka khlem poi shisha. Dei namar kata ka daw nga ong ïa ki engineers, nga instruct kum u MLA. Mo, mandated by law. Mo, nga la instruct ïa ki, nga ong peit, send fresh proposal kaba dei bad kane. Bad ha ka jingphah ïa ka proposal ba thymmai bad estimate kaba thymmai, bad u EE tu ka por u ong ïa, sir, peit ngin ïa phah bun, namar ka la bun tu ka por. I ong ba ngin phah bun tylli, ka la bun palat. Te ngin leh kumno, ngin klop noh ïa kane kaba ha Nongpdeng bad kaba nathie napoh Nongkwar. Oh, dei namar kata ka daw, katu ka skim kaba dei hangne ka poi 4 klur 60 lak ka total estimate. Mo, ka daw ka wan kawei project, ka wan kawei project. Kane kaba ha Nongpdeng bad kaba hapoh Nongkwar. Tangba kaba ha Nongkwar ka dei 29 lak, but the rest of the amount ka dei hangne hapoh Nongpdeng. Te balei nga kren ïa kata? Nga kwah ban kren shai. Mo, namar phi ba phin shu discredit ruh ïa nga, ïa kata ruh ngan ym shah. Mo, kumba phi ong nga kham discredit. Mo, nga kham discredit, hynrei nga kren tang ïa ka jingkren. Namar ban ong ha kato sngi ba ïoh peit ynda la wan kane ka surok, ïoh phi leit ai nam sha u A sha u B. Mo, dei, ïoh phi leit ai nam sha u A sha u B, to fine. Mo, nga ruh nga sngewtynnat. Namar balei, na ka liang jong ka shnong ruh nga kham ong ba phi kham shim khia. Nga kham pynmih ïa kata ka kyntien. Mo, lane ïano ïano ruh. Mo, te kam jong Deputy Chief Minister kum u PWD Minister, te dei kam jong u te. Ban dei PWD Minister nga lei te ngan leh. Nga ong ïa phi. Ym dei tang kane, nga shna bun ki surok. Lada nga dei PWD Minister ma nga, it is his duty. Kam dei kaba long special duh kata. Ne ka dei kamram ka jong nga kum u MLA ban pynsngew ïa ka jingdonkam jong ka shnong Mawlai. Bad ïa kata nga la leh. Lei ba phin ong ban discredit ïa nga tu sngi, mo, ban target ïa nga tu sngi, ka dei kata keiñ kaba ngam lah ban pdiang. Kumba ka long, ngan wanrah beit hapoh shnong Mawroh ruh. Kumno ki leh? Ki ong ba ngi leit mih sha u MLA, ngi leit mih sha u MDC. Are haba wan ma nga, balei phim pyntrei pat na kata ka skim, nga ong nga tu sngi. Ha? U MDC jong ngi u la leit, u la dep ban estimate, u la phah ka proposal. Ha? Da hadien hato pat ki ong no, u MLA, MDC khlem leh ei ei. Dei namar kata daw nga kren hato sngi khnang ban ïa shai. Mo, namar ngan ym lah lada ki briew ki sngap beit tang ka jingkren jong uwei u ar, kin ong tu MLA mat khlem leh ei ei sha. Mo, hynrei na ka liang jong PWD, GE don ne, ngi ïa wan lang bad i ban prepare. Ba lada phi dei kiba smat ban bud ïa ka jingrah ka jong nga ïa ki mat ki issue hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ, kynmaw ka kamram kaba nyngkong duh ba phi phah ïa nga ka dei ban ïasaid hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Kata dei ba nyngkong. Bad ngan ong ïa phi, peit ka records. Bun sien wat hapoh assembly nga la rah ïa kane. Kaba na ka liang ka jong nga lyngba ki engineer nga la phah ïa ka proposal hangtei hapoh assembly ban rah ïa kane ka mat. Bad nga ïai rah na kawei ka por sha kawei pat ïa kiba bun ki mat kiba dei jong ka shnong Mawlai. Hooid, nga sngewnguh, nga sngew khublei, nga ai khublei ïa ka shnong, mo, kaba shim khia. Hooid, khyndiat lehse ka jingkren jong i rangbah shnong mynne ban ong ba ha ka jingwan ka jong nga ba i ong ba donkam ka top, nga ong hooid to fine. Lei balei nga ong nga leh ïa ka top? Mo, ngi hap ban ïa long clear ne. Balei nga ong hato ka por, nga kai kham sngap bha i rangbah shnong. Mo, nga ong balei donkam ïa ka top. Phi, ka top kan leh ïa u khlem ka um. Phi, ngi hap ban pyrkhat shuwa nangno ka wan ka um. Ïoh ka long kumba long hapoh Mawroh. Dang hini sngi leh ïa nga briew hapoh Mawroh, ki ong ïa nga ba peit seh kata ka top. Mo, naduh u 2013 ne 2003, kata ka top ka la don hangto. Ba kata ka top ka mih shuwa election ban pynbieit ïa ki paidbah nongshong shnong hangto. La shna kane ka top. Hynrei haduh mynta tang shi drop ka um ruh khlem jaw ha kata ka top. Te hynrei ka jingong ka jong nga tu sngi ka long ba, mo, lada la don ki lad ki lynti ban pynpoi ïa ka um, ne, te ka mut ngi shna ïa ka top ruh ka biang kein. Te hynrei shu buh shna ïa ka top, hynrei lada ym lah ban pynpoi um, te kam don jingmut kein. Kata dei ka jingmut ka jong nga haba nga kren ha katu sngi haba ïadei bad kata ka top um. Kumwei pat, mo, ban discredit ïa nga ruh, nga ïa kata te ngan ym shah. Mo, ka dei ka kam jong nga, nga wan hangne mynta sngi ruh, mo, ka dei ka kamram ka jong nga. Mo, kano kano skim, kano kano skim kaba wan hapoh Mawlai, kynmaw phi la bynshet ha nga ban pynthikna ba kano kano skim kaba wan hangne ka mut, nga ong ïa phi naduh ba sdang, balei nga wan naduh ba sdang mynta sngi. Mo, ban pynthikna naduh mynta sngi ba kino kino ba trei hangne ki dei ban trei thik katkum ka DPR, ka Detailed Project Report ba la pynbiang da ki official jong ka PWD. Mo, ba ki dei ban trei katkum ka DPR. Bad ngan sa wan hapdeng jong ka jingtrei ruh bad haduh ban da dep ban pynthikna, ban pynthikna ba ka jingtrei ka dei ban long kumba ka dei ban long. Bad sngewtynnat namar balei na ka liang jong ka shnong ruh phi la shim ïa ka jingkitkhlieh bad ka dei hi ruh ka kamram, mo, na ka jingkitkhlieh ka jong phi ban leh kumno ban make sure, mo, ba kane ka kam kan long kaba paka na ka bynta ka jingmyntoi ka jong phi. Mo, ngi sngewnguh hooid ki nongkitkam shnong baroh, mo, nga ruh nga la dei, mo, kynmaw shuwa ba ngan long u MLA, nga ruh nga dei uba la kitkam shnong, uba la sacrifice, mo, na ka bynta ka kam jong ka shnong. La ka long hangno hangno ruh ba nga shong, nga ruh nga dei uwei uba trei mynshuwa, mynshuwa. Hynrei ong ïa phi, mo, mynta kum u MLA, mo, ban ong ïoh phi ong mynne ba ngi trei mynshuwa, khlem tulop, mo. Hynrei ban ong pat ba ma nga, mo, kum u MLA, wat mut ba hooid nga wan hangne nga la ong ïa phi, ka jinglong MLA ka jong nga kam dei ban ïoh nong ïa lade shimet. Mo, nga la pynthikna kane thuh ïa phi, da ïa wad bha. Mo, nga la kren naduh shuwa ka MLA election, nga la ong ba nga ngan dei u MLA, nga la ong ba ngan ym trei kam kontrak lano lano ruh, ngan ym trei kam supply lano lano ruh. Ba lada phi lap, lada nga trei kam kontrak kam supply nga lada ha kyrteng jong no jong no ruh. Mo, ïoh phi ong ba don kein ki bym trei, ba bun kim trei kein, tangba ki trei pat ha kyrteng jong no re jong no. Ha? Te ïoh phi ong ïa nga ruh ba nga long kumta, sa wad. Nga te nga la kular naduh ba sdang, ngan ym trei kam kontrak lano lano, ngan ym trei kam supply, namar kata kam dei ka kam ka jong nga. Ka dei ka pliang ja jong ki ba trei ïa kata ka kam. Ngan ym leit knieh ïa ka pliang ja jong ki. Mo, kata dei kaba nga la ong. Hynrei, ong ïa phi, kaei kaba phi la bynshet ïa nga, ngan pyndep hok ïa ka kamram ka jong nga. Bad ka jingwan ka jong nga mynta ka sngi hangne ruh kam dei eh ban ïaleng shata shata. Hynrei ka jingwan ka jong nga ka long ban haba sdang, haba trei ïa kane ka surok, ka mut nga wan ban peit, namar ka dei ka kam ka jong nga. I'm mandated to do so. Mo, ban pynthikna ba kane ka surok naba sdang, mo, kiba trei ïa kane kin trei hok, kin trei bha. Hapdeng jong ka kam ruh ngan sa wan biang, bad haduh ban da kut ngan pynthikna ba ka kam ka dei ban long kaba beit. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.